nga ai khublei yakini kiba wan haki comment section kiba ongkum ni kani katamen kakwa pisa jubor kami shimi hang ni hang haki media kiba ngila ingya ban pe ti da phi ingya ban pe ya tak panchana ro phi pe la pe se ti kamot ba phi pe chi pe yanga kamot ba phi dang internet tinga ro mi shimi tenang tapan kaba phi ong kani kabriyo ngam tip ka karan ayu ya ka khali khatrang ayu ti khali trang trang ti ka dai ka ba phi shop pek tang ya ka dur jonga phim jes ngap ya video ki jonga namar ba nga karan ha ka ktin khasi ngam shim karan ha ka ktin boy ngam shim karan ka ktin panar nga karan da ka ta ka ktin padeng ka bang iso thu rut baro ti nang tapan ki don pat ki belaong ba kani ka temen kabal adai ban dai chandru put ti hatu dangalit mga chandru put ru do nong manu do nong ma phi ben pe ni video jonga namar kini video jonga kide kiba bun hi kiba ompat song tanat yanga namar ba kide kitu kiba bun hi kiba wan ha kini ki comment kiba kran sni wenga kide kiba lapan pisa teben chupan pisa nanga kumta tinga ngamla mangan ai phi bat nang tapan ngan chu ai kita ka pisa ya phi dong am yo buromi ai phin ong pan ban kane ka briu ba khle bi kalik pan na ai kayo an ai kanon kharong kanon imat klalik kharong labiang kalwan ai pisa siyangi phinia wat sai kata phin ong kayo pisa na ai kane ka briu namar ba kada ben riu jongi kada kata kada ben riu kamala nam ha kane ka generation kaba kran tang da kasi kasang sudah habang nila yo i sak nila sakhi baro ki ba pek ha kini ki comment section ha kini ki social media nang tapan kita kibala ong ba kane ka briu kadai ka batap kadakat ni ko atip mahas phang ta jing dakat jongaru pitang wanang te na lai meru kil atip lut kita kinong lai meru kin batai lut ngab dakat kumno bat kin pensyai kin penya tainia kin pen batai bin pa bin kinong lai mer bat hang ta pin sati asuk tibat kata kadai ka bang akwa bangan wan kerpang ha kani ka video na ka banta kita ki briu ki bakaran dakik tin ki basniu sudah kadai namar ba ngayo i ba ya iba ardan ru ubasniu kilas tim da kasi ya i madu prastun ru kitim da kasi kila ong panban dan bak un yo pang un yap no un kumta kata ka bang ngayo i iba haki komen ki ba punjat bat nang tan da ya u chief minister kat u chief minister ru ki kran ki kiten ki jat pakijat ti phinde tim si ru so thu phinda kran baharu so thu namar ba dan por namar ba udu basakri yang ki pada tenang ta bat ka bang la yo i hi ba phem buram ya no jadi kata ka bang kwa bangan wan shiwan ha kini ki video namar ba ngan pensyai ya phi ba ha ba pikran kinu ki ktin ki basniu kadai bakadan kadingpang ka basniu ha kamat ka jong phi ka pen sniu man sim ka pen ku hiu ka pen pi hun ka pen leng a ka pen pisa bat ka pen mi tang ki ki jing iutung na ka sintur ka jong phi kadai kata ka ba nga ba ngam sim dan kum kata ka jingpang jing sitom ha kamat ngam long ka briu ka bakamen ka basngu ba habang apet ya kinu ki nong sen syarung ai tanat ite ki yang persyarung ai tanat bat ya kinu ki bedang syuan ha kini ki rensan ki politics ru ki bedang persyang ngai men sim ya ki namar ba baro ni deban long ki basyam phang ba ngin habda wan ha kita ki social media bangin long kita ki ba yo i jengai bakajat ben riu jongi kala jando jat kajat ben riu jongi hi ka ktin khasi jongi ha kini ki social media kim dan shu ti ha ka social media manta ka ktin khasi jongi kade ke bada kasi kasang bat ngati ngam ai men sim ba onwan ra e kata ka official language da ka khasi
namar bayo ka assembly ru yo kikran da kasi tang katahi ka district council kadai bakan sa te lakam bha ya kata ka ktin ka thalit ba deban khanglat ya ka jing itu ya ka ktin khasi namar ba ka ktin khasi mata kam dan shu kadon tang hakiyeng kiba dan burom kum kiyeng jonga kiba ngim jukrensi tang katang wan kerpang hang nen na ban tak ki ne ki comments kiba ngakwa ban pendu jat ya ka ni ka ktin si namar ba ngawan hang ne ngam shim la tim si ke bale phi wan tim si yanga bat kata bas niuhi nanga phinum yo hiyo hina nang narum kata hi gade ka ba ublay ude bo bishare ngi kibriyo bin babin